Ni priang supaya pi sa sisien sa kenika retreat jing puson ya ka jing im ka ba ha ka jing im jong pi omat pi akendu pi sem bat pi sngeu kidon kibreu ki ba ong ya ki ba la klat kurim nei ka kurim hadin katok ne por ki ong kalet no teng haba ngi ken mau ngi atu khana nanti kidon ki bahaying ki ong haba imdon su balai yatu khana sa ngatrai piru pio sngeu ya kata hanre ka jing sisa ya ka jing im wadlada ilalek no idang don nakabanta jengi ki Kristan kamtam ngi ki Kristan Katolik ban syukulet no yaki kanlong nakabanta jengi bangim sem i yaki nakabanta jengi ki Kristan haba ilalek no kupa ki kun kemi ki kun ilalek no ngi don yakabanta bangi ngin ken mau yaki hakawai pat karukom ban pteng ya ka jing i jungi ni ki Katolik ni don kamas ni dang yai pteng bat ki banalong kawai bat ki leng ba jong kane ka jing maya ka bakrau jong ka jing ngai jungi henry ka jing sisa jong ka jing impat kalong ka ba ni ken mau habang i ya ki ba don haying hasem ngi ken mau teng habaya letia ngas ngeu kumba idon hajing tia tongba im don kini ki jing sisa ki ya man ka singi ki jing im nak ki jing sem jong ki balamat ki ong kumta nganget piru pi ngeu kumta ka jing don jong pa ki khun ne kemi ki khun hak jing long men sim kalong ka pa khamjur ban ya katu kapor bab pidangnya don lang kadene kam de kumta dene nakane kadau ngasa sedang da ka baong ni ki Kristan Katolik ni don ka jinga de ka pa kham jan bat kham ba habangi don yakane ka we kariti le niam ni ong kayu kharis bakui te laju hikai ru yangi bat man kapor ngiru ngitip ni truamas na ka bantai jongki te kane ke dei ka jingle ka bobha bat man habangi ken mau mila ru ban ong pasiau kane ka we hau ble ko try to ai hai ya ka jing cha thai pom jukut compare ka jing ya dei jong pi arngot men haba pidang ya don lang kalong ka ba kumno ru namar ngasa ong kumta namar teng don ukpa u let kloi namar ka jing tlot briu jong u let's say u ladi palat ne u kitan bun jat kir kom jing im hala ka jong tang ba kate ka pen ta jungi bangin kren hau blei namar ni bar khoi ni long ki breu ni don kam jing arab mar kliang naka pen ta jungi Kristan ni don kan ne ka we ke jing tip ya ka bang le se la dang iklet ni don kam ban pteng ne ban le ba ki bala khlat haba kila le no kim la ban dwai su na ka ban tai ala ti de mangi ki ba im bangen dwai na ka ban tai jongki te la da kata ke jing dwai jongi kala se so bat kila don ha senda ke jong ublei ki kin sa dwai na ka ban tai jongi pat bat dakum ne om dei tang yala ujong pa ki khun ne kemi ki khun rei ni don
haka imlang Kristan baraka imlang salang haka senong katau kane kadi kebenta jongi kum Kristan haka Bible ngisem bat ngilap bau blei uit kerpang ya kibriu kibasa marwei nakadau jong jingklat no ukpa kikun ne kakemi kikun hoi de ada ngi pule bun ki benta ngisem badai nakabanta kariu kentei haka Bible Henry donru ladam tho sai makana hang ni donru kiba kedau ya ya kitu ki rangba hakaba kemi ki kun ilalet shwa kawe kanuksa babha bangi sem ha ka gospel kat kum Lukas mo kalanong kaba sao dekat arpusan bat arpunriu kaba ujisu bat hakane ka gospel kat kum Lukas babun ki brio hang ne ngisem ya ki kentei ki riu kentei bat ki bapang ki pasitom kene kedeka ka jing long kerpang jong une Lukas bathok ya kene gospel ngan pule ka dekat arpusan bat arpunriu sengap ngan ong Dain baladon bun kiriu kentei ha Israel ha kaporu Elijah. Man ba syam hapslap jin lai snem siteng. Bat ladon kanem sniu ke bajur ke lengkari. Penban yau Elijah syam padu ha kawei naki. Henry tang sya kawei kiriu kentei sya Sarepat Hasidon. Tak ke ba ngin ya kami hang ni japang kene kejing nyau jong ujisu ya kiriu kentei kebaningkong bun kiriu kentei ha Israel kiladon ha kapor u Elijah bun kiriu kentei kiladon ha kapor Elijah te balai pat une u Elijah lene u balai syam lapha ha kitu kiriu kentei kawei naki kibadai ki parajat rei la pha pan sya Sidon kawe ka brio kariu kentei ka pasyong Hasaripat pat ba piken mau ya ka jinga tu khana sya phangjong kani ka brio ha kitab kisim kitab penekong kisim kalnong ka bakhat niau ngan pule ya kaneru in pen ya dei bat kini arteli jing pule ke kampla jong pureu bat ko umpnyang Hasaripat badai ya kane karu kentei hang ni te seban pen kan mau biang ya kane ke jing thok dengan su pule hadien sipor kata ka waduit kelarengat namar ba syam ladon slap hakari te ka ketinu trai kalawan syau yang kilet Sarefat kasnong hapo kahima Sidon bat sasyong hangta ngal hukum ya kawei karu kentei ka bahangta ban saya pi kumta ulai yang bat ulai Sarefat bat haba ulapoi haka kerdop jong kata kasnong ladon kawei karu kentei ka bakhar ding yap hangta te ulakot yaka uong sngobha wanra kendiat se ha kakuri bangandi kat ba kadang let sim yaka lakot biang yaka uong hawan rak pude kendiat se ha kakti jong pi te kala juba kumbau trai blei jong pi im ngam syam set don tang si kam pureu hau kiu bat kendiat ka umpniang ha ka jindiang rit Menta ngakar ding yap iwei ar bat ngan let set nakabanta yela de bat ya kun la jong bangin ya bam nang ta ngin sayam tu Elijah ul ong haka wat siap ting kilet le kumba pila ong tangba set ni kong nakabanta jonga wei purit bat sawanra sanga hadin kata sa set nakabanta yela de bat ya la ukun
Haba utrai ublei ki Israel u ong kumne. Naba utrai ublei ki Israel u ong kumne. Ukiu pureu unam theli. Bat ke jendiang umpniang kanom suda. Haduk kasngi utrai un sapak selap halor ka kendau. Kumta kalalek bat kalalek kumba lapta u Elijah. Maka bat ki bahaying jongka kilayok bam bun sengi. Ukiu pureu siam teli ke jendiang umpniang kam siam suda kumba laong u Elijah kat kum ka tien utrai. Kapang jongka ni ka cintok ka ong yakane ka wei. Yakaba ni teng ni sengau kumne. Ngalalong riu kentei. Bat don syu uban yarap yanga. Ngasak satang maruwei, ngalahapan trei maruwei. Kam tam lada don kikun ki badang red. Te yang ngahap ban sa yal kikun karshan ya kayeng kasem maruwei hajaka jong arngut. Kani ka kitab monikong jong kisim lenong ka banyau, long bakat nyau. Kat nyau duk handriu bangi sedang sudah biok sengau. Ka ong ya kane ka wei. Kajing lek sebun. Lek sebun hang ne ya kane ka briu. Hoi hang ne ublei udon ka kti jong u ban lek ya kane. Dek e ka bangi sengau tu hang ne ka long. Hoi ngalalong riu kentei. Handrei kum kariu kentei ngala ban long ban lek sebun hang ne ban lek ki kam ki babha bat kam tam ban kersan ya ki kam jong kanyam hang ne u Elijah u yeng nakabanta ki kam jong kanyam jia ayu ya kane kariu kentei jen lada kam sim latre ban ko ngu ya kaba u Elijah u laong haka. Marka dei ru kajing perkat briu. Dadei mangi. Let's say ngin ong. Une u briu ukuren siteng kli. Nolor bomdon i Yesu. Nolor daptang yangi sikun. U ong penban aining kong yanga. Dadei nga ngong nu briu umur le ayu, umur ban supenyap yangi. Un bam kedang yelade, nyipat nginam don Yesu. Henry kani ka briu kala ko ngu tik kumba une u Elijah ula ong. Pat ka jing ko ngu jong ka ya u ka penlong ya ka jing dap ka jing biang ngila aru ban ong ka bapahu. Mo hang ni i kumno. Maka pat mau pat ki bahaying jongka kilayok bam bun sengi. Ukiu purau siam teli. Ka jendiang umpniang kam siam sudah. Kani ke bangi i hang ni ya kani ka kentei pat ka jinglong jong ka jing lek sebun. Ki don ru ki wei ki ru kentei ha ka por jong Jisu. Ki ba la lek sebun ya ka kam mission jong Jisu. Kani kedai kakam keba ngiru ngilak ban lek. Ban ya snok hakakam mission jong kebalang. Let's say haba piwan hang ni. Hoi kajing kersan ya kamisyon kamun sin ngis ngutu ban kersan da kapisah. Redon pun kajing kersan kirkom kersan ya kebalang. Kum hang ni hari retreat center. Let's say pi kum ki rikuntei. Kum no pi lakban kersan ya kamisyon jong kane ka retreat center. Kawai ke ba pi lakban lek kalong ban wat ya kapor. Ban wan ban syong hang ni ban duai. Om tang nakabantai lade. Om tang nakabantai ki kun. Banduai nakabanta kikun kibabun jong kebalang jong kari ban syong hang ne ban long kum nong duai ya sai kani kajing latang ngile hakane ko rukom
ban wan ban syong ban duai kan salong kumba lajia ya kaneka kentei keru kentei jong kasinong sarefat hajaka bangandap tang arsingi laisingi henry dakabangawan ban syong ban duai asai nakabanta jong kejingroi jong kakam yalap ya kaktin ke jong blei hakeleng-keleng taki briu baper lambai jong ki retreat center lambai jong ki Paris lambai jong ki balang sinong te haying jong piru ublei unsanang pendap ublei unang usanang pendap ti kumba ulong hang ne mo ujisul ong hang ne Matius riu arpun riu hape ya kisim ki baher saudong kim ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya luma ki tiar ukpa jong pi upsa ya ki hato pim kamkor ma pi ban ya kisim hoi ni long ki pa kamkor ban ya kisim te kani ketika jing ai jing kermen yangi ba ngim long marwei kumbau blei ula sumar suker ya ka kente sarefat hang ni uji suru pen kenmau yangi pa blei udai ba sumar ya baro ki briu ya ki ba ula tau pa ula bu hakasla jong ka pertei kane kamut bangim dei bandon jing siapting bangalong marwei kajing sngo marwei kadai kanong syun ke bakrawe jongi ki briu kajing sngo marwei don ki briu nakadau jong kajing sngo marwei ki pendu wat ya kajing im lajong ki penjot ya kajing im lajong nomar jing sngo marwei palat makane jing sngo marwei hakane ka juk jongi ka jur bha wat ha ki samla wat ha ki kun samla ki don ki ba sngo marwei te nakapanta jong piru kajing sngo marwei kadon tangba kajing kemen kalong khane ngim don marwei ngim long marwei ublei udon rengkat batngi barabor ublei udon rengkat batngi barabor piken maun abau jisu hadin kajing pat jong ulong haki apostol bangan don rengkat bat pi hadu kabawai no kapertei hadu kabawai no kapertei Matius arpu frang ngan don ringkat bat pi hadu bawai no kapertei kini ki ai cikermen bacingkemen yangi ujisu udon ringkat bat ngi barabor ujisu usyong hakadonut jengi barabor ukpa ki kun jong pi udon ringkat bat pi barabor ngim long marwei ublei udai upasumar suker uyai don barabor bat ngi de tungin ya chakmat rengkat bat umen sem jong blei udon rengkat bat ngi tungin ya chakmat om hakar kom ong jong ka pertei kelet ya ka pi ya chakmat khamtam ki bedang biang karta ki ong ya chakmat belai ban syune sa ban sngosi sa hoi le se nginam sngosi syu tambah jing sngu tamang ngidon henrei ngin ya rengkat paru jisu ngin sa sngo singain ngin om long marwei le se kani kalong kalat na kapantai jong pi pa pinang jur hakajing duai kata nginang jur hakajing duai kata nginang la banyo ya kabor maru jisu gospel kum Yohanes long kebasan kat san uang klem manga pimla ban le klem manga pimla ban le rei rengkat bat ngila ban le ya ki baro kasam keba khat pra ngan ai kini ki dekat ki ban yarab ya pima sam khat pra dekat ar pendai dakabor jong me ngala ban thom ya kinong syun babun lembat ublei ngala ban kenti ya kano ka kendro
wa nak bantai jong pi ba sngau ba le ba pi long ha ka jing long haying hasem jing pet ya ka yeng ka sem ki kun ki kti ba ngakit marwei kene kan mau ya kene ka sam khat pra khat ar khundai lem bat ublei ngan la ban kenti ya kano ka kendro lem bat ublei ngala ban ki ban kenti ya kano ka kendro to ingin ong rengkat bat nga lem bat ublei ngala ban kenti ya kano ka kendro ang tao Paulus apostol ru ha kasiti cha ki nong Filipi kal nong ka basau du khat ka khat lai wong ngala ya ki e baro hauta upaisan bor yanga ngala ya ki e baro hauta upaisan bor yanga tongin onglang de sur bajam ngala ya ki e baro hauta upaisan bor yanga yero eme ku Jisu yisungu eme ku Jisu yisungu eme ku Jisu te nganget lengpa jong ki artli ki khot jong ka Bible pipoi haying sa pule piang ya kini man kasingi ngala ya ki e baro hauta wa san bor yanga nak takatu Yohanes san khat san boong klem manga phimla ban lei kini tu kin yarap ya pi mo kini tu ai bakin yarap ya pi haka jing im jong pi paman la kasingi tungi la barabor ringkat pat Jisu nomar ba udon ringkat bat ngi barabor hoi ni hapan kit ar terpeng wala dang iran tang si terpeng ni hapan kit khat lai bor wala dang along tang si bor Henry utrai unom ino yangi marwei patos ngau barabor ke jing ong jong u Jisu what shapting bun sen u Jisu lo ong mo what shapting haba u Jisu ulawan hakapor mit paraba kala ki ka eryong haduriau ki senran ki don hakaling u Jisu uyat halor slaum bat kala shapting re u Jisu ong what shapting nakabanta jong pi nakabanta jongi katu ka jing ke eryong kila bandai ki jing im kino banta jong ka jing im ba pia kenduk ha ka jing im jong pi ki eryong ki babun re sngo ya kane ka sur jong Jisu what shapting ngim long marway ngong biang sesisin te nang ta sa ka wepat ka breu ke pakerteng ka ana yaki pangisem ha gospel kat kumu Lukas nong ke baar kot lai pun riu pat lai punyau lai pun riu la don ru ka wei kanong itu lupa ke pakerteng ka ana ka kun upanuel na ka jaj asher ka temen bah anda kala ya poi kha poi man kala im nyau snem pat la utenga nang ta kala sa ri kunte hadu prau pu sau snem karta kam jumi na tempel bat sngi bat mit kala mane yo blei ta ke jing sha jing it pat ke jing tuai let's say kene ke jing ken mau ya kene ke dekot na kene gospel kat kum Lukas let's say ke dei ke jing mang jung blei na ka mantai jong no na pedeng jong pi ban chong ban duai oi ngila ban ong na ka panta kene ke ana imat kam siam ladon kun te kala ban song duai be nadu ba la khlat utengai jongka ngi badon kun pat ngala ne nga badon kun ban song duai be haying mane maku mahang ni ni don man kasi nadu khandai beje hadu lai beje man kasi ban song duai hakamat ka sakramen kuitam ka duan hato nga badon kun ngala ne em pilaan em pi badon kun si cha pinom la tang ba kane ke de ke jing khot
kumaong nga menne pila ban pelait kapor let's say hakashi benai len hakashi tayo wan syong si kenta te lapor bor si sngi te phinom lap si kenta te phin lap ni la pi jengai kan ko noru kit mentai la subha kakali wan syong si kenta duai ban ya kabapi syukun mau bai kum tu yo pa ki kun ka kemi ki kun nga ong ya pi pin kam yo jing tengen da kabapi wan syong bat u jisu lata phim la ban wan hang ne makanaru lata phila mon phim wan si sin si tayo wan si benai lata phim la ban wan kum taru duai ya urosari pat haba phi duai urosari penle jemut bat ong kumne ko mei Maria ngakwa papin kedup yanga bat duai ya urosari teng hawa pi tia hajing tia pi ken mau bat pi snuk tumang jin lada udon kadon duai urosari bat ong haka mei Maria kedup yanga ngas ngeu kenja pi inga don marwei kupaki kun don kemi ki kun don hang ni ngai le ban imba man kasngi banong pensngusi yau jisu ya rap lem yanga nong ta sim yorosari stang ban duai pat kat ba pi duai kalam artatin pin sa sngo kijing sngo bai jai pin sa sngo kijing sai pin sa sngo ba pithia hapne jongka nga ongkum ne namar ngalasem yalade haba ngalale kumta nga sngo yakane tenga ong ru yapi hoi nga omde namar bangam don kimi ki kun syu henrei kane nga ong yapi banyarap dese pim lap poi perkhat japang kane nga ong yakane namar kane ke jing sngo jong ke jing chan haka Maria kalong ka ba khamsuk namar kaladon ru haka jing im jong haka pa sisin kasngi haka we kapor kapa ngasngau si palat don bun kidau ba pen sngo si ngar ngalale kumne ngal ong ka Maria tang ma pi ngakwa ban bu ya ka klik jonga hapne jong pi serput yanga bangan suyok tian no lengai bangan la ban klet banga ngan jamnut no nakini kijing sngosi bat sisa nga sim yorosari ngala duai hakta kamit bat nga tia artat bat baro kita kijing sngo jonga kila jam jai ngala sngo kijing jamnut ngam sngo si ngam sngo dom syu ngam sngo mong syu kala jalut kita baro bat ngakiman step ngadap dah kijing pengat bat jing sngo kemen tengah nget nakapantai jong piru kan long kunju bat haba pilek sakamas dengin kan mau kam tam ngi katolik ngi lek sakamas ngi kendu yau jisu ubaim ngi laban poi syau kupaki kun bat kikimi kikun kakemi kikun lengba jong jisu habangi pidiang yau ha ka komunion de ka tin pareng komunion kemut banya long sitili bat u jisu ngi pidiang hoi lengba kupu ngi mio i hoi yau jisu henry udai u jisu ya ubangi pidiang u jisu ubaim pat habangi pidiang yau ngin ong hau mewan hapo jonga
bat leng ba ke jing wan jong me to ai pa kane ke jing wan jing along sitli jong me pat nga pangan poi sia pa ki khun ne sia kami ki khun to isnei ya u ya ka namar nak pantai jongi kajing duai ke patri kambha kadai hakapor bangi pidiang ya ujisu kumtu sipau hadu khatsan minit hari ya kababun ngim jukan mau ne yo lese ngim dati bahaya kata katu kadai kapor kaba i kiwe ke mat duai jam Henry nga nganya keren tang badu jisu ngan kelet iktu ki paruai hayeng mane oi jing ruai ti alameng iban puson Henry kumba kapalang ru ka ju kam ong yangi pat kamban yangi hakum ka tu kapor bangin sengap jar ngiruai oi namar ba don pun ki bom nang ban puson di ngiruai jing ruai puson re lada ngira barok ketika por bangin sengap jar ya keren tang bat u de nakapan tai jong pi kan ni ketika por kapak batam papin ya connect papin long ke jinga de pat kupa ki khun kemi ki khun let's say om judon papen ken mau kum ne to ai pakai ni kalong ke jing pen ken mau nakapan tai jong pi dengan kabrep si por dengan penyadai ya le de pat Jisu akan ni kapor pat keren how Jisu ngalam kene bapin praktis mar hadin kene don kamas ban keren how Jisu pat leng bhai jong Jisu chau pa ki khun cha ka mi ki khun pa lang bhai Jisu man ong ko Jisu lang bhai jong kene ki jing long sitli jong a pat me to ai ba lada kalong kumno ru lada pa ki khun ulong kumno ru man bau dang im la kami ki khun kalong kumno ru henrei me long ublei me la lut ya ki eki baro to ai ba kane ke jingalong sitli jong abat me pamen isneilem pamen pidiang lem ya u ya ka haka sadem jong me kumamen la pidiang ya u Lazarus ya u Abraham padia ke apostol harengkat bat me to pidiang ru ya u ya ka to isnei able padang ba jong ka snam ba kodor tam ke jong me pamen sait khut ya i nadong sedong pa kumba mel ong leng bau prophet Isaiah noi thu lupa long ko paning kong wat lagi pop jong pi ki sao hain hende kin sale kum ke yor to kane ka ktin kan long kumba la keren teman-teman tungin lek long ba jong kamaria tungin duai laisin kublei kamaria bat tungin ong ru kamaria kat bangin ang keno ya kane ke jing duai kam tam ya ka bentak ba ar ko ong kamaria ba koi ko kemi jong blei to duai na ka bentai jongi kinong pop menta ba ka por ke jing yap jongi amen bangin ken mau ya ki bala lek no ki ba it ba thon ki bala lek no swai jongi kublei kamaria ka badap da ki jing e utrai don bat pa la ker ku ya pa na pedengi kente bala ker ku yo so ka po jong pa Jisu kumaria ba koi ko kemi jong blei to duai na ka bentai jongi kinong pop menta ba ka por ke jing yap jongi amen kublei kumaria ka badap da ki jing e utrai don bat pa la ker ku ya pa na pedengi kente bala ker ku yo so ka po jong pa Jisu kumaria ba koi ko kemi jong blei to duai na ka bentai jongi kinong pop menta ba ka por ke jing yap jongi amen kublei kumaria ka badap da ki jing e utrai don bat pa la ker ku ya pa na pedengi kente bala ker ku yo so ka po jong pa Jisu kumaria ba koi ko kemi jong blei to duai na ka bentai jongi kinong pop menta ba ka por ke jing yap jongi amen tengah penkut takawi ka siti jong Paulus apostol syaki nong Korin kalong ka ba nyau dekat lai pukundai pat saupo tang arteli dekat
ya ka kentei late bat utenga jongka kadba udang im lada utenga jongka uyap no kala light luit banyak poika kat ya uba kamon tangba ha ukris keng Hendrei ha kejing perkat jonga kan kamsuk lada kam ya poika syu bat ngatarai bangaru ngadon ya umen sem bakoi ti adon pereng jumpi bedang don hapreng karta pedang lak banyak poika tu sim kane kebalong kejing seneng jung Paulus nangta uong ru ban long kum mau lene ban ne ha kejing long ba pilong menta kene kejing kai jung Paulus apostol ha kene ken long banyo ke ba nadu ke banikong hadu ke ba lai pusau kidikot ukran sapang ka Songkha kai songman hakan ni kalau nong barok ko we pada ye kapa ngilak ban sim kato katne kum yakini atli ki dekat ba kan kamla banne kum ba pi long tangba u Paulus apostol ya kiba dang kam samla kiba la yap no ki pa lene ki kimi wong kan kampha ban ya poika kenang banam hap kapop di hakasiti sia Timotius kalau nang pesan khot lai terter uang kumne sepang kiri kentei hangne ubatai ya kijinglong riu kentei mano badai riu kentei sisa to buram ya kiri kentei kiba dalong sisa kiri kentei upta ya une u Timotius lada kiri kentei ka don kun next siu ai ba kini kin hikai ban pek ni kong ya ki bahayeng hasem kumba ka niam ka dawa bad ban siu keliang ya la ki kimi ki pa ta ka pa Kristian ya ki haba ki la temen kene kamut haba ki don ki rukente ki ba la temen ma ki ba la rang ba ba ta ba ki don ya ki kun ki kti te usneng hangne ba kini ki kun jong kini ki rukente ki di ban pet ya la ki jong ka kami le ukpa mo kane ka pen subha yo blei hadu kata-kata ka rukente ba sisya ka basa we breu ka shania hau blei bat kamlen bat sngi bat mit ban kerpat bat banduai ka rukente ka bakerni tang ban pen subha la de kala yap kala la yap wat la katang im kene kede jing ong jing ptha jong u Paulus apostol sha ngi iwe pewe long ba u Timotius ti harum ngi ya kejing ong jong na une u Paulus apostol ha Timotius ba yano en ken len en nyau ri kente la ong kum ne khot ba khandai bandon kerteng riu kente ha kabalang kariu kente kam dei banduna ya ka henriu pausnem karta kadai kabaladon tang uwei ukurim ti kene ka long ko pasai mo ngim don kamban patai ni dei tang ban tip ya kene ya ka jinglong ba bha jongka en sakhi da ki kam ba bha jongka hato kalapensan perang ba ki kita ki kam ba bha te ubatai hang ne hato kalapensan perang ba bha ya laki kun hato kala jukhot basa ya ki nong wei nong ar hato kaju sat ya ki kejat jong ki para bengai ki bawan kai hato kaju yarab ya ki bai sem sipa season ong hato ka angnut ban le ya kano ka kam ba bha ban pen sei so ya ka jinglong riu kan thei jinglong rangba ba marwei kalong bangin le ki kam ki ba bha ong Paulus apostol ti ngapen kut dakane to ngin om yaine halade ban ong ngalong marwei sing ngalong marwei henrei ba ngin yai pteng ban le ki kam ki ba bha ban le ki kam ki ba bha dak ba le ya kane ngi ka hakawe karkom ngi pen bun kam ya lade le ki kam ki ba bha
คำตามhapok kabalang ban yarap ban yarap kum kanuksa ai kum kuwe kanuksa kum ha Paris lane ha balang snong ha ki Paris teng bun ki Paris idon ki khna hostel don ki sister bun ki kam ki le maki ngi kiri pajba khamtam da don maki ngim jule e shu te kum hang ne hamau khlam kum hang ne Paris hamau khlam ha ni don ki sister to mo ngim don khna hostel senrang ne kente ti kawe ka kam ban pen pun kam ya la de da ki kam ki babha ka ba ni la ban le ka long ban le se ban yarap ban pen khuj sar pen khuj kper kper sentiu ban thung ban yo bu haduan kum kita ki kam ki barit ngila ban le kum kita ki kam ki babha kum kita ki kam ngila ban le ti kane ka hakwe kaliang ni pen pun kam le de om ban pen kelet ya bala le no om de kum ta re ban nang pen seso ya kane ka jing long khot jangi ha kabalang ya ine ha ka jing tuai ya ine ban le chakamas nginom du jing kermen nginom du jing kermen teng don kibriu ki batu jing kermen bat ki keno ya oblei ki keno ya oblei shubu le se yo kam de kum taru ngila duai kam tam la ki la khlat mo ki la khlat na ka dau jong ki jing pang jong ki jing sitom don kibriu don ki long kemi don ki long paru ki ba dom bat ki bitar ya oblei namar ba ula simno ya ubaid nane kabaid hande kene gede jing perkhat kaba uduna lane kaba bakala ngimla ban keno ya ublei ngimla ban keno ya ublei utip ya ke kaba ule ublei utip ya kaba ule ti ke kaba ngila ban long la ban le tang ke jing chania jongi hau trai but leng ba jong kene kamas leng ba jong kene kamas karpat yo trai ban map ya kitu baro ki ba kren let's say kren to met ya pi no ya ke ba khamtam apa bidang biang karta ban song kha song man ki ji ong kum no nganget ba pis ngomong ba ki ong kum ne ya la da ya de ya kan te man ta phla samla biang ban wat biang set ab biang seda uwe hare hakat onut jong pi phim kwa shu kan ni ka pen mong ya pi ngatrai ka long kum ta ya pi let's say di kum kita dan ni kum ki pat ki jing kren ru ya ka pa om syam la dei ban kren ha pi kar paru jisu ban ma ada lengpa jong kata lengpa jong kan ni ka mas to pan ni kan ni ki jing ai pat pin sa sngo pat pin sa kham suk bat pin sa sngo bat pin om kenja shu mo pin om kenja shu ti to try un yai trangkat bat pi mo bat pi tuan ban khot ya u ba un yai trangkat bat pi barabor haman ba pi le cek mas bekui bat yai ne barabor jing duai bat pule ya ka bible sehingga penkut dokum ne to try un pendap ya pi dak ke jing i ba sit hem ke jing u haman la ka klip mat jong ke jing im jong pi kat ba pi dang peteng ya ke ne ke jing yai den ti ke jong pi mo to yai cha khamat rangkat pada Yesus. Ini roh utrai Yesus Kristus. Jenam la jenam. Amin.